pop shibun daga ching perkan badaki ktin daki kam daga ching le kalat daga ching le palat changa daga ching le palat changa daga ching le palat bakrau changa namar kata karpa di kamaria Bakhuid kabaya sa katesti kengel bakiriu khu pada pi ko handman ko para ta changa how try village ublay bidan bo baron isn yangi badan dalama pi ki pop chungi unjalam yangi sha ka ching embam chukut amen. Tunganya duai. Ko blay me bapen pau ya kaching shai chong kaching shisha chong me hakitu ki bayat wel. Bakin syambiang ya kalenti babaj to ai habaro ya ki bala ken ki kristan namar kachinget ka ba ki pla bakin kentaj yakat ka ba persya ya kane ka kerteng bad bakin yai buat ya ki ba ya dai bat ka. Dau trai chung Yesu Kristus khon chong me ubay mo basan sha reng kan bat me ha JYLLA ka we chung man sim Bakhuid we u blay chunom la chunom.
kejing pulia naga kitab Deuteronomy kakten kadon hajan e jongphi kumta phila banle yaka u Moses ulakren hakipajba uong phin ko ngo ikakten u Trai ble jongphi barakhe ki hukum bat ki an jong u ki balatho ha kaneka kitab jong ka an bat phin phai shau Trai ble jongphi dakadono jongphi baro bat dakamen sim jongphi baro naba kaneka hukum kabanga aya phi menta ka Sngi kamlong satia ka ba e than ya phi lani kadon sha jingai bak kamdon satia habneng yo phi ong manoken ban let keu shabeneng nak banta jongi bat ban wan lam yaka shangi khnang bangin dob yo sngew yaka bat le yaka kamdon ro sha Shillong duriau yo phi ong manoken ban le sha Shillong duriau naka banta jongi bat ban wan lam yaka shangi khnang bangin dob yo sngew yakaba yaka bat le yaka Henry kata kaktien kadon hajan e jongphi kadon haka sentur jongphi bat hakadonot jongphi tekumta phila banle yaka kaktien jong Trai Ben im Jange able Jange Gila wadu rendang Nangamati jeliu Lemtakayen Ngapoy syajing jeliu Kajing pule na kashiti u Paulus Bakhuid shaki Kristan hakolose. U Chris Jisu ulang kedur jong belai. Ya ba omla ban yoi. U kun prang Sngi kajing tau baro. Namar ha ula tau ya ki e baro ki bahabeneng bat hakendau. Ya ki bapau bat ya ki bampau. Lada day ki kat ne ki long krau. Ne ki bor sanshar ne ki bor penyat. Ya ki e baro la tau da u bat na ka benta jong u. Ulong haswa jong ki e baro bat ha u ki e baro kine lang ka we. Ulong ma u ukli jong ka met
kabalang mau ulong kajing sedang ubaning kong ban mi pat na kajing yap bakumta ha ki baro undup long ukli do naba hau baro kajing purau blai kalas ngau bha ban syong bat dau anwan lambiang ya ki baro syaui ya ki baha ka perthai ne ki baha beneng da ka ba pen yasuk da kasnam jong kading phna jong u kaktien jong utrai Trai kilong kimen siam bat kajing im me mi don yakitien jong kajing im bom jukut alleluia Trai dan rengkat bat pi kajing pulih na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas hakata kapor hakmi uway ustad an ulayeng bantanju ujisu uong kunong hikai ayu ngadai banle bandup yo ya kajing imbam cukut Ujisu la jubab yu la tho ayu ha ka an pipule ayu hangta utau breu la jubab pin e yo try ble jong pi da ga dono jong pi baro da ka men sim jong pi baro da ka bor jong pi baro ba da ka jingmut jong pi baro bat yalau paramarjan kumba yala dehi te ujisu la ong ha u pila jubab ya ka badai to le kumta bat pin saim Henry upat ba ukwa ban pen Khatsan yalade ula kliyo Jesu te u eu para marjan jonga u Jesu la juba u bre ula hiarna Jerusalem sha Jericho baru langat hakti kinong lute ki banda kila lute yu ba kila sho yu kila phetno ba kila ye yu kumubayam te kala ja rengkhat ba u langdo ula let hiarna kata kalanti pada baula yu ula ya yak lakaya kum juru weu lebi habaula poi hakata jaka baula yu ula ya lakaya henry weu unong samaria kadbau dang le ula poi hakata jaka baudon utau breu pada baula yu ula sngow san ai ula le chu par ula spain ya kijing mong ju uda the da ko umpnyang bat kawan nang tau la kentiu yu halau kada Barula yalam yu sha kayeng basa. Barula sumar sukher yu. Hakasngi ka babot ula say ardenar. Barula ai ho try yang basau ong artan. Tu sumar yu. Bakat kabapipan lutam ngan seo endangawan pai biang. Unu na kini ki langut pitharai. Ubala pen I baulong upara marjan. Ya utau bre ubalangat ha kinong lute. Ula jubab utau ubala le isna yu. Teu Jesu la ong hau khelai batule mapiru kumjo ka gospel jong utrai hakini gisngi haduk mensinang kong haduk mentah haduk mensim tayo ka ketino belai
ka pen kan mau ni iwe pa iwe ba ngilong ki bala je jong blai but Jesu khot aware ringi lang ba khamtam lang ba ki gospel ha kini kesngi bangi dei ban iet ban syakri yo kum ki khun jong oblei kum kita kinong bot jong Jesu ni don kam ban iet ban syakri yo nadu ko don not ide ban kloi ban je ke babah kabayalam yang isya jing pen em ide ban long kita ki bas kham ki bayasha pada pedeng jing tenjo jong kapok pasang bangin ong em ya jing sungo bha ka perthai bat yasha kita baro bat banjiet yo Jesu khnang ba kata kajing im jingi kong ki kristan kanong sisya ka bacana bacu menta ka sngi hakni ka jing puli ba mangi lio sngo nadu ka jing puli ban kong hadu ka gospel ka pen kan mau hangi bau bleu e sisya ngi hadu kata ulabu iki angi kanun bangi deban rakhi iki ni deban bot jana iki kumba ka jing puli ban kong ko bangi deban ye ju nadu ka donut ni deban ye ya ki an ki kanun nadu ka mensem nadu ka bor chungi but ka gospel ka pen kan mau biangi balada ni kwa shisha bengin ngam jeli bengin penjanai la ka jong ka jing im ni deban ye jo ble te ujusu ong yu ne samla wong yu ne bre wong kumno to le kumta bat pen sem kani ka de jing kli la si ka bangi deban kli yala de shimet ke ai ka ba ngade ban le ban yo jing im bam cukut tempat ngitip ya ke ige bangi de ban le ban iet yo blai ban syakri yo blai ban pendap hok ki kamram jongi kum ki kristan bat khamtam ba ngilong kum ne unong samaria babha ubakloi ban ya laki jong ki jam ya ki kam ki jam ban IT ban mensiem ban syakri ban le kam isnai na ka banta ban penbit penbiang om tang ka jing im la jong han rei na ka banta ka jing im jong ki wei ru kani ka jing le ka pen pura ya ka ta ka jing im kristan jing klempap la rangi pe la ka jong ka jing im ni dan la ka jong ka jing ko jing kya ni dan la ka jing ni dan nodong sedong kat ka bang ni dan kam klempap kini ki baro ki dei kita kishin jong ka jing e jong blai bat ban penjana shu ya ka jing im jungi ni don kam kumba ka gospel ka khot ka we rangi na dangi kwa shisha ban yo jing pen em ni dei ban long kum uneu nong samaria babha don ba ong ba uneu nong samaria mo lani kini ki jing batai ki ong ba ujisu ulong utau nong samaria babha ha ka jing im jungi shimet yo ma chibun ki jing e ki jing jenja let's say kum email ipa lani ki hinman ki para kim tip ya ki jing e jungi kim poi kim let's say kim don por ban sngap ya ki jing e jungi ani kim la ru ban a ya kata ka jing jubab ka ba pura ka ba chana ka ban penhun lani ban pentengannya ka jing im jungi dan sibun ki ba manging ya kendu ka jing im let's say ki welu kim la ban yarap yangi andai de manu ubala ban yarap yangi de tang ujisu uba la yo mat ye kijing e kijing jenja ye kijing sha shitom ba lai project ki ba mangi la sing dalading imla shisha ban pediang ye ka andai ujisu la yo mat kita ki baro de badai ma uba la IT met ban sem wat ban sha shitom wat ban sha yam la ka banta chung uba don ha khamat jingi uba ong nanga don hangani na ka banta chung pi ku hanmen ku para kini kadi ka jing shisha ka ba mangi kum ki khun kristan ni don bok tu kata bangi don uble uba im uba don lengkat bat ngi kumba ka jing ple ban kong ka pen kan ma ngi ba uble udon lengkat bat ngi langba ki ai ulat tang ba ngin shutip ki ai re ya ki ai la tho apo ka don chungi teng ki bri ju ong yengi phi ban skap ya ka e ka ba ka don chung phi ka ong mde bangi shu skap ka skap hanre nama don yu ha ka don chungi ka don ka an jong uble bala tho yengi ladangi skap shisha ya ka e ka ba ka don ka ong hangi klempap yang le bor ya ka e ka ba hanre ladangi sha ya lamba kala jing pen shoy jong ka pop ka sang te le si
wala teng kadonut ko ong yang ida kong bai henlei le se kata kajing perkat jing kalong ke bapa kalah le se kadai ke bawan na syaba henlei ke bami sisana kadonut lalu pi pejala kejong lalu pi ngap thu ya kadonut jong pi tip pinom le bakalah dene kadonut jong pi adu kadonut pi tip ba pi kwa ban it ban syakri sisyayo blai dene ngangaso gum ta ba shisha shi hok ban karan bangi iwe pa iwe ngi kwa ban kajing ka babha ka ba pen sumha ba ro yo blai henrei dei pat jong kajing klain jong ka pop kasang kajing sko bah purthai ka ba pen klet yangi yakni kajing shisha ka ba yalam ba kalai ka dono jungi ban pen kan mau ya ke ba blai la tho hapo ka dono jungi tingi de ban duai kat bangi yo lat kat bingi dang kacing makan kesap tai bangin ken mau dongong ba ni de ban buat ke ba ka donut ka ong hangi bat ni de banda pusan janai kenang ba ke ba mangi le kami sisa kadai ka ba mi sisana du ka donut paladang ile ke ba mi sisana du ka donut tempat ile tang ke ba ba tingin duai kat ba dang ye betang ka mas Bakhuid ba tempat mengingi kwa banyo kata kacing pen ba kacing pen kawan tang lada nilong kita ki bakloi ban ie cishayo belai ban syakri yau belai baru ban syakri yaki para marjan hagani ke bentang ila ruban ong bamangi ngidon kataka ka kamram ka bakongsan hadu kata-kata bamangi ni de banong kum uneu nong samaria babha u bakloi ban kentiu lang ya kajing jong kiwai hala kajong ka benta don gibadon kam mo kajing yarap jongi le se leng ba kajing duai jongi don gibadon kam le se leng ba kajing yarap jongi le se da kabor ka sor jongi don pat gibadon kam le se da kajing yarap le se ka ba wan na ka benta jong ka pisah pilai haki benta ba phe hatu ngilong ne ki bakloi ban yakit ya ba lang ya kajing kya ka ba kiwai ki yo mat ka jing klempap ladang ikwa ban penjanai la ka jong ka jing yap long kita ki bakloi ban sim ban talang ban ya ba lang ka khia ka shan klempap ngi ka jing ka ba tang bangi tang maroi mo ngi kum sieng sisam klempap haliyeng lasam ni don ka jong ka jing don kam let's say pi shimet pi sngo biang mo yala de pi want to star shi yang mane pi pendap hok yaki kamram kum kristan pi pendap ila ka jong kiching duai let's say kum email ni ipa kim le kata ani ki henman ki para jong pi kim le kata hai tu benta ma pi ru pi don kata ka kamram ban le na ka benta jong ki let's say pi mo bat ki para marjan ma pa maki ru ki don kam let's say ha ka bai dei ba ka jing men sem la ne ha ka jing mo perthai ka ba maki let's say ki don kam ya kajing yarap jongi mangi kum ki phara mo bon sien ki breu ki juwan bor banon pan jing yarap ngi yo mat ki nong wan mo ki ba phe dan mo ki puar ha ba ni sha thok ru mo dapet khmat jongi ki long khut ba hendai dalai kali perthong ni nang tai kyong o phada kitu gide ki ba thok phim ju dei ban yarap hendai dalawan pakum tu kadonu jongi kamsha bannom yarap lada pikili yekini ki pharar ki phara phareng mo ki ba kham ashwa ki ba lalai ashwa jingi mata ki ong dang ki phara ki beju ong wala da sha thok ru namar ki don kam si sapa te phim ju dei ban thowe kata wala da phim la ban a shibun ru ai kat ba phila nama ka tu ka jing a jong phi le se mo lada ki penong kam ba kalong ke jing khu blai wala da ki penong kam baklaru na kalian jong pi khoi man se te nga pen slori pi we kam tam la da pi yo kalat ban le ai na ka benta ki tu ban kam le sik kan wan ha kanu ka benta kumbang ala ong mo la ban dai ka jing man se la dai ha kalian kamet la ne ka jing pang ka jing stam la ne ha kanu ka benta ki breu ki la ban wan sha ka jing jungi tingi ni de ban long ki bakloi balong ban buat je nuksa ka bau Jesu le ban buat je nuksa kum bau Jesu la pen ia kene ka gospel yo ne nong Samaria Bakhuid ba uba
IT la ka chong ka jing compare uklam da khen ya ka bor ka sol ya ka spa ka pho ka ba udon han rei u IT khnang ba kata ka jing im ju kan long chi sha ka ba jana tingi de ban khmi len ti man la ka sngi bangi de ban penjanai la ka chong ka jing ngim de ban shu sngo hun ba manga ngabiang ngabet han rei ngi de ban sngo hun tang la da mangaru ngabiang baki weru kipiang tingin ya duai kat bangi betah ka mas Bakhuid banganang la banyo ya kata ka jing start jing shampang bangila ban kan ma bau blei ula bu apa ko donu chungi yaki an chung bat ni de ban bu sani ya ka khnang ba ngila ban penjanai la ka jong ka jing im badru bangila ban e ban shakri u compare la da long ha kunu kunu ka benta ban le kam is nei yakinu ginu gi bawan sha ka jing im chungi enjero e Jesus Christ Sembahyang. Tengah ni kerpa je ubelai kerpa jungi uba penlong kuon ye kibreu baro. Kajibab jo pi kan long. I try to shashkor ye kajing kerpa jungi. I try to shashkor ye kajing kerpa jungi. Nakabenta ukpa Bakhuid jungi, ubishop jungi, kiling do baki catechist jungi, bakin dupkit kiajur nakabenta kajingdon bakin jaman sim. Bat bakan jamet jongki pat benriu jungi tungin ya kerpat ya utrai. I try to shashkor ya kaching kerpat jungi. Nakabenta karampe Kristan jungi ba kajing pikir ya kajing don kam jongki para banget baduk tam jungi kanlong katenrai du jong kaniam jungi tungin ya kerpat ya utrai. I try to shashkor ya kaching kerpat jungi. Nakabenta iway pa iway nangi mangin kentat wat uway ubriu wat ya kinong shun jungi nakajing it jungi tungin ya kerpat ya utrai. I try to shashkor ya kaching kerpat jungi. Nakabenta ki bapang bajia bakin dup sengutengen haba ki para Kristan ki ya sumar lem yaki tungin ya kerpat ya utrai. I try to shashkor ya kaching kerpat jungi.
nakabenta ki briu baro ba ki jing yapat hapadeng ki jat benriu kindup jatno ba uwei pa uwei ubriu undup nyau bangi ya long baro ki kunjong uju ublei bat bangi ya long shipara tungin ya kerpat ya utrai a try to shashko gaching nagbenta gaching tumu prepare jungi kamtam ngidwai bau blei un pendap ya ki yeng kisam jungi ya ki donut jungi da gaching gaching su gaching keman jung bangila ban gaching ga ban sriyem duri bangila ban ban chakri da gaching keman ngidwai ru nagbenta gi bapang gi bastam ki balakat pa de gaching duai lam jungi kamtam mi gitu ki badan ha hospital halaki yeng kisam kutra jisu be mame melong long pen kya tu pen klan ye ki de khotmat jungki kurku gado i gaching sumar suker jungki kamtam mi gi dawai gi dashin pakin la ban yo byang i jing ko jing kya ka bapura ni kerpa de me ko try ni kerpa tung sange shipor banduai nagbenta kijing tumu prepare jungi kukpa ubah habneng tuyarap iki brio baro mansngutu bamekwa bakin light habneng bat bagajing yela ki henman para badan hagajing jencar kan yalam yaki syagajing suk bam cukut ban me ipan ikane dau kris utra jungi Tuduai kupara bagajing kenya junga bachong pi kanang bapriang hunau belai kupa badan bor baro to try to pay ku try gajing terwa jung kabalang jung me kabaduai garpa da khamat jung me batu ai bagajing bam jing sip yaki kan penroi gajing ko jung ki bange dau kris utrai jungi utrai in the rangkat bat pi to continue la ki dot note tungani aingu yo try blai jungi da shisha kalong kabashong hok bagabadai
kadai ti jungi bat kajing pen em yangi haman la por ba kajaka ban aingu yame ku kan rat ku kpa ba khoi ku belai badon bor bat bam chukut tang ba Trai jung yu Jesus Christ namar da kajing Sngi yangi kinong pop wala penrit yalade bala kha yu na kathai sati da kajing sha shitom halo kading phna wala pala yangi na kajing yap bam chukut pada ka bami pat na ki bayam wala a yangi ya kajing em bam chukut bakum tarengkat baki angel baki akhangel ki khats em baki hima bat baro ki pat balen baki bor jang ka benang ni ruai kajing ruai ro yame kat ba klam sange ni pen bana da shisha melong Bakhuid ku Trai ka thame jong jing khoi baro namar ka tang ker pat me pen khoi pen kan tang yini ka jing terwa jungi da ba phayu man sem jung me kum ko jer lo jung ki ba kandup kala long yangi kamet ba kasnam jung Trai jung Jesus Christ ha ka por bala de no yu ba da ka mon so bhaw la padang ying ji sha shitom wala shim yu ku ba da ka ba aingu yame ula kadia ayu bol la ahla ki sinran hu ong to shim bat bam na kani phibaro namar kani kalong kamet jonga yekaban it na kaban ta jong phi hakachu karu kamandala la yabam ula shime ku khuri badaga ba aingu byang yeme ula ay ka halaki sinranu ong to shimba to di na kani phibaro namar kani kalong ku khuri jong kasnam jonga jonga jutang ba thama bam chukun yak ba en pen mi na ka banta jong phi ba na ka banta gi babon yak ban map ekipom to le ka ne ban kan ma yanga kajing maya jong kajing et namar ka tang gi papen menta ya kajing ya pakajing mi pat jong u ni terwa me ko Trai pu jong kajing em ba ya ko khuri jong kajing pen em ni da ingo adam namar melanyo yang gi babet banyang khmat jong me ban shakri yame ta ka bas ngorit ni ker pat yame bangi ki bayo banta kamet bak snam ukris ngilong gi bala panyatli ka wei do men sem Bakhuid tukan mau ko Trai ka balang jong me ka bala phrang hasatlak ka perthai
batu penjana ya kah kajing rengkat ba Francis kupa Bakhuid jungi Victor lengdo Bishop jungi bat barok ki lengdo tukan maulem ru ikan man ki parashin rang bakantai ki balayo tiada ka bakarman ya kajing mipat bat ya barok ki bala khla no ha kajing isne jungme tu pedang ya ki sha kajing shai ka khamat jungme tu isne yangi barok ingkar pa jame kena berengkap ba kamare testi Bakhuid ka keme jung belai Joseph Bakhuid kurim jongka ki apostol Bakhuid ba barok ki ri khoi ki bala sngo bha ki bala penso bha ya me patang la patang ngi de blong ki babet banyo bantalam ha kajing imbam chikut ba pengin yorok pandan buram me dau khun jong me uji sukres da lambat ubat ha kan long ha me ublai kpa badan bor ha kajing long ko we jung men sim ba khun barok kapuram bat kaching yoro chunam la chunam Kebangi duai ya cing duai bau Jesu lahi kayangi dengan duai bangi la pandan berbo ta kamen sim sngolam kamen sim yatip lam tak benta kitu baro ki badan kam ya cing rap jungi ko kpa jungi bah beneng kanong ko Bakhuid ke kateng jome kanwan ke hima jome kanong kamon jome ha ka kendau kembah beneng tuai ingin menta ke cing bam cing kepala besni batumap ingi kerengkang jungi kembangi rungi ma belat sendiri wat jalam ingi syaga jepen shoy henry de pelaj ingi na ke basni tu pelaj ingi kerpat ko trai ne ke jing sneo baro ha ke jing subun jome to ajing suk jing sanya ki sngi jungi kenang bada ke jing rap ke jing isn e jong me ngen lai barbo na kapop banginyo jing ada na ke jing jenja baro kat bangidang ap kemilan ti ke jing kerman Bakhuid ba ke jing wan pat jong nong pen im jungi uji sukres namar ke jong me kolong kaima jong me ke bo ba kabram chunam lan kutra Jesu Christ me bala ong ha ki apostol jong me ke jing sunga e phi ke jing suk jong nga ai happy wat pe ji ki pop jing henry ya ke jing ngai jang ka balang jong me bara ke jing subon jong me to a ha kai ke jing suk ba ke jing yatli ka we kat kum kamon jong me me ba im ba sun shar junam la junam ke jing suk try kan dan berbo rang kat bat phi tun ya terwai ka ke jing suk i we ha i we pat hakmi ukunam brat jong ublai hakmi bukan no ik pop jong kaperthai sukito ik bala khatsa ke jing khawai jong ukun lang brat ko kan ra kamlong ba shong hok ba menung apok yen jonga nesh on tanda ka tie ma kaman sim jonga kan sta
Tengahnya duai. Haba ngi laya bam yasip nakini jen a jome ngi kerpat ko trai ba daga bale niam yakini kicing maya kenang roy kiso jong kicing pen em yangi dau Chris utrai jongi utrai dan rangkat bat pi bale bedan bo baron ku ya pi ukpa badu kun bodo man sem bakhuid kamas kalawai kile suban e beban syakri yau bale ni song yau bale. Kodonor Bakhuid tamu Jisu, Maria Knoi Rapi Kristan, and your Royal Jesus Christ.